Ka jingkeldu pisa ka sorkar jela ka badangwan kisngi kelanang pau perthei watla ka penipat ba ka bet ka biang lengba ka jingpenlong ik tamasa na ka por sakapor ka bala penlut daki klur tingka ka jingkeldu pisa ka pau na ka jimamla jongka ban siu ik jingsiu ndu ikinong trei ki bathung bat kumjuru ka jimam siu ki bil seki kontraktor bat kiwe hakani ka kenti ka papau perthei halo ka jimam siu pisa ka sorkar ka dei lengba katnat public health engineering PHE Shakinong trei jongka ki batre mosterul bat kani kalong hajanman la ki district bat ka pau tengkering kedai na ka jingmi syakmat jongka all Jaintia Mosterul Workers and Labourers Union kabala depru ban pensngau ya kani ha ka chief engineer jongka tat PHE ka sorkar jela ka bakhlam syam la patiau ya ki mat jingdawa jongka tei ka seng kani ka seng kala dep ban airu da ka jingtho na du ka arpnyo tarik na lar arjar pulai ka bakan thup ru ya sau tili ki mat na ka jingbitar lo ka jimamle e ka chief engineer ha ka pratarik no pra arjar pulai na ka liang ka all Jaintia Mosterul Workers and Labour Union kala leit ban tur shaka office trekam ki arngut ki executive engineer ha juai bakan thup ya ka rural water supply bat jongka electrical division hakani ka jinglek tur ki la perta bat raru ki plakat mat jingdawa jongki ki bakan thup ban penyo ya ku tulop basa teng na lor ban siu man lau banai ban pentrekam ya ka regular question ban ailat ikinong trei ban penrung kerteng ila di hapo ka Meglia Building and Other Construction Workers Welfare Board kumama kiru ki don hong nolor ban kentiu kerdani ki on skill syaka semi skill ya kitu ki bala palat sansnem baki trei kumba hukum dakaan Hadin ka jingi kendu jengki ya arngut ki executive engineer bakan thup jongka rural water supply ka kong ar kenjing bat jong electrical division ba Paul Sena nakaliang kaseng hak bai dei bat kutulap basateng jong pada September Oktober November ki ai por ek sarkar ban siu shwa ka Christmas bat lada kam siu hapo khatnyo tarik mentau bnai baro ki nong trei mosterul nakaleng kejela kin mi le yaki shong klai mongor hasilong hakat pratrik no pra nakaliang ke jongi ki nong trei mosterul ki badan hapo katna trikam sarkar ka PHE nila yami syasurok balai kendo yakini ki arngut ki executive engineer jong ka rural water supply bat u electrical kadaw pengiwan menta kasngi kalong ba ngi yo ba nakaliang jong ka chief engineer ka PHE ka klem pentrikam ya ka ka ba ngi la ya keren la ikendo la ai jing tho ya ka nado ka arpunyo tuk September arjar apulai ban ngi ai ka chithi ban penkan mauro I halor ki sautali ki jingkarpat ke jongi ban pentrikam ke department kawai kalong ba kumbangilap bagi masterol ke badan apa ka PHE ki film yo ya ka bainong sngi na ka tulop manlaw bunai kani ka penta hadu kata-kata ya ka jing jongki nong trei masterol namar hadin malarap trikam ki dai ban yo hadin kur bunai te ham PHE kalong ba hongne usnam ubnai September nakaliang jong ka office PHE ki claim siu ya ka bainong yung September October November bat ngisngaw arte ni ro sa ni December kadaw ba ki kajing ngap jar jong ka chief engineer ta ka pelong yang ban mi chesurok banya keren halor kani ka ai khnang ba government Meghalaya chief minister untip ba ka chief engineer PHE ka klem pantarikam yang hukum jong ka finance department ka baong bat siu manu banai ya ki tulop jong ki masterol
nang ta ka namar ba ka finance ka dep ong ba la ai lupa lai banai shua ta ye kan ni kat kum ba long nag liang chief minister Conrad Sangma ha ka jing pung ko borom ga jong ngi u ha ka ba long khanyo trik August arhajar arphulai ha balong umulong ula kran hak khmat ngi ki pajba baro ba la pangkhre ka pisa lai banai in advance na ka banta ki mastrol khnang ba ki mastroro kin yo ban ka hok kumayo lem ki nong trei sarkar ta halor kan ne ka jing manthi ka jing skap jar jong ka chief engineer ka khlem ban trai ka mi ki ne ngim ban se ban mi sorok manta ka sngi ha jing dai bat kan ne ka wai ka ki khot ka building and other construction welfare board kan ne ka dan hapo ka labor department ka dai kan ni ka board ka dai na banta ki nong trei balla hapo PWD PHE ki ba trei mystery ki ba shop mau kala don lupa nado menta arfu news nem haji ngadai kan ne gadai hukum jong Supreme Court jong ri India ka jongi ngilap ba hapo PHE department ki khlem island yang ki masterol ki badai hok ban long ki dekhot ban yo ka jing mentai ki badon nado scholarship ya ki khon jong ki masterol ki badon member long dekhot ka to ka board ki khlem island ba ka sor ba ngi ki masterol ngin long member hangtai tanang taka daw ngilay ya karen ka chief engineer ba sngaw ba ai ka jing hukum ya barok extreme engineer barok SDO ki badan na po PHE khamtam sa jantia sene ba kin tip bat kin soy kerteng ban pentip lang bagi form ka baki day hok ban yo kum ki dekhot apo ka welfare board namar kane ka scheme kadai na kane ka board ka wan na ka pisa ka baki ot 10% ka labor cess ki khot na ka bill jong contractor kato ki 10% ga yaj sa ka ni ka welfare board tanaga to ka board pat ka save ya ki scholarship na ki khatsau tali ki scheme iba u buto balong de khat ang to lado khlat kat bodang dan ka service kum trai kum masterol na kum de khat ang to u yo ki bara pateng kin yo jingerap kum ba arlak tangka baru yo ka pension ro siajar hadim dap dripusne te ka waipat ka banta ba ki masterol ka hukum ka government ka dan ba ki bala trai sansnam saneng ki dai ban penkeu ya kata kekerdan naka unskill to semi skill nrai kumbalong baba PHE kam ka khlem trai kam kane ka manta ka naru arjar khatnyo na liang ka personal department kala hukum naka an ba dai ban penkeu nrai ngi si ba menta kala don reus nem ka PHE department ka khlem comply na pentrai kam ya kini ki hukum jang sarkar tanang taka daw menta ka sngi wan mi hang ne tekini ka extreme engineer ngi karpat iki ba pentrai kam ban ya karan ba chief engineer khnang ba kan pentrai kam ya ro jing dawa takai ka bang ikwa ban ong menta pat ngi ai por ya ka sarkar Meghalaya ba kan pentrai kam ya kini ki order ban sew no ya ka poisa ka bala sa pending no September October November haswa ka Christmas namar ba haswa ba ka Christmas ngi ong haswa ban late shuti yo shuti ka sarkar te lakam se hopo khanyaw tar jong ni December nagaliang jong inong try masterol nang ni na jantia ban nakasiro ngin lek keu khat phra tar December ha Shillong ban ngin penlong ka jing ya song kalan mangor ban yakhi bandawa ya kane ka ai ka baka sarkar kadai ban ayangi kadai ka hok ka jongi te kane kadai ka khubor gi ka ban ai sa government so chief minister babat ya ka finance ka yarong pisa jong ka sarkar na markat kum ka jing ya tho jong kini ki head of department ki ong ba ki officers hana ba ka sarkar Meghalaya kam dan pisa tingi kali yo chief minister Conrad Sangma hato ka desisya ba ka sarkar kam dan pisa ban sew ya ka bainong sngi na katulop yang ngi ki master keranda ka bacha na kaliang chief minister la ka desisya na kam dai talarag ong don pisa ngis ngoto ka ingin le ladu ong ka don pisa sewi ka pisa ka basa jongi ki masterol baroy takata ka dai ka jing yakran ngi kwa ban kerpan ngim kwa ban mi ban yakhi railer ki pan ba ka ban se ki pan bor ka sarkar ngi ngim ban se ban le ban mi no khat phra tarek ban ngin pulong ka jing yakhi hado bangin dayo balai ka ne gala namar ba ka dai ka manthi jong ki officers bat ki staff of PHE ladagim manthi lagim skapjar ngim don por ban yela kine ke ai
te sakawai ro shwa ba ikiu ga jingjia ka kta ikiwai ka dai po agriculture department ha agriculture department ro kun balong menta po jantia ki mai len reu banai khrem yo tulam ki masterol ke badan hawat po water resource hane po juai menta nado banai April hado banai November ki khrem yo ka jingseu rival la kataro ki masterol badan po agriculture textile ke water resource kini kilai tray bala man lakas ni wala kimyo ka jingseu takane gi kwa banong ba ye kini ki basa baro ke baga sarkar kam seu pisa snge ba pelat ki pisa seu manu banai katkum ki hukum ki an ki baka sarkar kani ka sarkar ka ba penmi takatanga tahan ka leng gajongi tangi kermen ba chief minister babat ye karong pisa jong sarkar babat ro ika personal department ba un hukum ban pentrai kam mardor hapo kani khanyau tarik jong ni December ladam la ngimban se ban shem kasenjam nginyami khatpra tarik shalom bai habai dei pat ka regular coastal workers na kaliang unong ai bujong kaseng ba KL pariat ulabu cingkli balai ba ki wei kitna trikam kila pentrikam nak banta kitu kinong trai bala palat suppose nam ka cingtrikam kat ba ka pici pat kampat pentrikam wat habak sarkar kala ai hukum nadu usnem se kandai spa kne penriom bai kaba arpat hejing dai bat ka nika regular casual workers RCW ki wei pat kitna trikam ka sarkar kila pentrikam baro kitu ki barat ya kan nika RCW ki bar cross ki suppose nam sanang kating trikam kilap bah po ka tanat PHE hado menta ya kan nika scheme ka ba ai hukum ka government na do khat snem ka khandai spa khandai phan riu ka klem pentrikam na kata daw ngila dap ai ka jing tho ka chief engineer kaniro klem pentrikam kada ngi ong ba imat ki ibanya ki mastrol ne ke ibanya kata hukum jong ka sarkar meghalaya kabala ai dag hukum yakiban pentrikam RCW